Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka United Democratic Party State Youth Wing lingba u Joint Secretary u Desmond KL Maulong bat u Chief Organizer u Augusta Jarwa. Ha kakarwo aklapan pau i kajing sosi halor kajing ja ha kasi bayar rally ka Khasi Students Union bat kala Pynrem jur ya kinong Shim Kabu ki bakta ya ka hok long briu man briu. Katkum kakarwo ka UDP State Youth Wing kala ong baki bor pulit kiladei ban ai kajing pahara lang ha kani kasi ya rally Kenang bakanum don kanu kajing klumar kumbale lang ki weipat kajing ya rally ki basan ran lang da ki pulit. Da ka bapen pau ba ka bakta asyo kadai karukom let ki bor pulit ban thom da ka bor ka office ka KSU shiteng senya. Da ka basiat da ki tendong le pensat kmat bat rung jubor. Hadin bala de ban kem ki laingut kinong yalam kamtam haba ka office ka don hapdeng ki yeng shong yeng sa jong ki brio bat ka badon ru hajan ka hospital. Unong yalam jong ka KSU ula dep ban kren pensyai pat ba lingba kilat pathai kubor bakiru kimya hap satya bat yaki e bala dep ja bat terwaru ban panjing erap na kabor district bat katnat pulit ban lap ya ki badon keti halor kitei ki bala kedo ka UDP State Youth Wing kam pediang bakarai ban set ikinong yalam Shatura bat William Nagar shu loong baka kamram jong ka sorkar kadai ban wanra jingsuk penban ki aiding da ka balik kumni da ka baburu ya kijing keli hatu ka sorkar ka lek nang bantap lupno ya kijing dawa ka KSU kumta ka UDP State Youth Wing ka kentu ya ka sorkar ban khot ya krenno marmar ya ki samla puli hadin bala thau lenti ban perlatno ya kinong yalam knang ba ki aka kinya bet ya renti hak emlang salang ban wan pai ka jingsuk jingsan bat ka jingsngan ha ka jela shushu klapan pau ba ka jingsha khang ki kali megalia ha jorabat kalakta ya kalet kawan jong ki padba bat kajing berngem ban be lo di ki samla puli ka megalia na Assam kan bu jing lada ka sorkar kam shimkhya ban temno ya kajing long jing man